Sashisin ngai ku bleye jefi ki paralog ki para jor ki para biya shakri langa ka kamra jong blay ki para banget how Jesus Christ ai ku bleye jefi sashisin na ka janmet link ba ka video ha ka kertheng ka bathyang tam jong utrai ba unong panem jong hi Jesus Christ. Balagi ni ka video ngan crunch fi ya ka jingpen dam kam bakala dagi babon ya ka rom pra arfan real. Ngalas ngap ikini ka jingkai la kumbalai post nam tam. But adu menta kidang yai continue ya ka juk ka jingkai man ong baka rom pra arfan real kai yangi bangin kren clear speaking in tongues. Nakran hakikan ten ki languages. But ngan pan iya fi hatu ka day siya na em kumta. Hakito ki video ki bala asyakmat ngalapan iya fi na Acts R Acts 10. Likewise kalang gajuk ka jing day bat ka Acts 19. Bahagian ni ka janbing in page pat ka Rome pra ka dekat ka ba atun riu hatu ka ta ka singkai. Ka day ni em baki ong bakani ru ka day yang ibangin kan teliad. Dengan cipuli syafi nagaktian ka jong oblay bangin niya pet ikini ka benta nagaktian ka jong oblay ading katangin saya jubam rom prab rio kumju de u mensim ru u yarap lem ya ka jingplot jongi na maria ka ingin dewai kat ka badai biang nimtip syo hinray shisha utaw mensim hi u kerpat na ka benta jongi haki jing ode rer ki bamla ong. In the same way, the Spirit also helps our weakness, for we do not know how to pray as we need it, but the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. Tagday ka bang nagaktiin ka jong oblay. Inepet ye kidi kantin kum ju de kathaw shano. Kani kantin kum ju de kani kantin kabaya compare ya nujo kabaya ya nujo kani ka word of comparison kabaya ya nujo bagani kantin ya nujo kabang ihang ni daga kantin kum ju de kabaya nujo mo kantin kum ju de kathaw shano anya ka parang ila bano what does in the same way refers to kamar kumno kani kantin kum ju de bat kathaw shano hagani kalong ba pra jong ka rom ko ka ba arfan real kani kantin kum ju de lani in the same way kadai ka kantin ka baong ni kabaya ya kabaya penya nu jor but kapao ni kawan hapdeng hangni to be between the way hope sustain us kata kerukom ba kata ka jingkermen ka bat yangi hapdeng jong kata ka jing sat jong ka pertes ni ka ba menta kata ka dei hadu ka ba khat pra hadu ka ka ba art pusan. In context, the comparison appears to be between the way hope sustain us in the midst of present suffering. Kabingin ka ba khat pra hadu ka ba art pusan. Ikumta umensim jong ublay hakaju karukam nani in the same way u sustain jengi nani ubat yengi nani uyarap yengi hakita ki jing telot ki jongi kembang i khot ka ba apun re pi hangne ka idea hangne para banget kadai kata ka ba yethu yengi bangidan more than enough ta ki jingirap nani ta ki resources ban bat yangi bangin ya cabrang lade banyarap yangi hapdeng jong kita ki jingjanjar ki bangi mat ha kani ka perthai ban khamban bania aya gini kani kentin kumju de lani in the same way ka katin nong way kar ring yangi shadien jong ka ba apn re ka ba pat yangi ka ka ba po ar ya kata ka jing ut jong ka jing thau ka jong blai
Bang dokot ba apulai ka jing ut ro jong ki banget. Na kam ta kata ka jing suspa na kata ka jing ut bat ka jing pentinget no jong ka pop. Hani upol pen pau yang kata ka jing shisha jong kata ka jing pentingan ka bang la mentau ka ba mensim jong blai. Udan senda jong i banyak rap yang i bat ka jing thau baro ha kata ka jing ut na ka benta kata ka sngi ka ba khadu jong kata ka jing pen thamai pat ka jong ublai. Bat talangin shu ya pek liat hang ni kentien jing telot agak khasi agak parang kong weakness kawan na kakanting Greek asthenia kabamot literally kamot bam don bor klem ka bor without strength but ka kren ya kata ka rukom ane ka benta jong kata ka jing bamla ka jong i bangin le ane bangin ma ya ki kani ka jing pang hang ni kam ka hakal nong ba prat pun kam kren ni ka jingpang ka balong physical jang ka do ka kren ya ka bakin jamen same but ka ni ka jing klot hang ni ka kren ya kata ka limitation jong ikibreu nama kata ka pop ha ka ba ka pen mi ya kata ka jing klot ka ba don hangi ba hang ta ngi i ba shisha we do not know ngim tip satya kumno bangi day ban duai what we ought to pray kumbang iyang ni ha ka dekot ka ba apre namar ya ka ngin dewai kat ka bandai biang ngim nang banduai kat kum ka ka bang ka bandai biang but dalangi pet ba hangga ka Bible kini ki kadang kan ka basic principle ka pan iyang iba kata ka jing dewai ka ba tre kamba kadi kata ka jing dewai ka belong in harmony but kamon ka jong oblay kam na day ya ka ba kumnong in duwain re ka ka bangi day banduay kam day ka how ka day ka what ka day ka ka bangin duway ti narakdaw piniba u yones so ka baneng kong ya kong san ka sa ka san ka ong baling duway ka mon ka jong blay ujubab ikijing duway ki jongi ka ba sosi ka long ba ha ka nikis ni ki bun ba ki jing ka ki ong bangim day shu ban duway ha ka mon ka jong blay lan ni duway ha ka mon ka jong blay ka mon ba ngim nge bakum da te kadai ka jing ben blay ba kadai ka jing pendang kambak la ka ting ka jong blay ka bangan sa address sa kiwi part ki video pasngo si ba ki tayo bla dap ba ki live bla dap mayo sngo ka ka juk ka video ka bakum ka ta ba ka pin thang ka mensim ka jong a namar kadai ka jing pendang kambak la ka ting ka jong blay bat kadai ka jing along no kumba langila ben blay hado ka ta namar ba ka jing pen rung ha ki brio ya oblay ha ka jing sno tho jong i bat kumbang ngiki brio ngilong bat ngin sepet kata gajing kai andangi wan hakoi pat ke video wala kata haba ngakan ni kaman ga jomble hang nen nginam la ban kalong ga ba yanga lani yangi bangin ni penci sha ya kata kaman jomble kita kijing sham ga jongi tang bang sutu ba ha ke jing sham ke jongi umen sim jomble ujuan udon banyarap yangi bat daga ba uyasai naga benta jongi alangin pet ba ni ka ba abn real ka kadao om shaki taki rukam ki form of prayers ki rukam jong kita ke jingduai hene ka kren ye kata ka circumstances kata ki jinge sham ha ke jing jongi but ka tum ke jingdong kam ha ke jinge sham ke jongi umen sim jong blai uyarab naga benta jongi but dengan ya hang ni ka dekat ka ba upload ko ang rukum ni but wang ni kum no kum ju deu men sim ru u ya rap lem ye ka jing plot jongi namar ye ka ngin duai kat ka bandai biang ngim tip shu hinrei u ong ka de ka term of contrast hinrei shisha utau men sim hiu kerpat na ka benta jongi namang ngim nang banduai kumbangi de banduai ngim tip shu u men sim lo ya rap hang ni ka dekat kong siau tau men sim hi ukur pat na ka benda jungi mo yarap na ka benta jungi kali kenting kerpat kawan na kenting gerik hu peren tu lane tok chano kabawan na ki arli kenting gerik huper na ka benta but entok chano kamut ka jingker pat jur lane kata ka jingker pat ka jing ut shaus iem na ka benta jongno kadai ka balong urgent kalau kerki bat kepada banjur bahadu kata-kata. Baru Paul wan ra ni kentin hupa tok chano hagang ni ka benta jong ka rom pra ri ha ka bade ba ka jing kerpat ka ukwaman pedi yangi kata ka jing ut ni ka jing kerpat na ka benta jongno
But hang ning iba umensim jong ublay umday ba udway lingba jong i siya pa udway na kabanta jong i siya pa. But kani kentin huper kadai kata kababatay kadai kata kajing kerpat but kadai kajing kerpat kabawan ra ay kata kajing ut kabam mi ikentin ke basaba kadai kabakomno plead with unuttered groaning kajing kerpat da kita kajing ut kabam don ya kata kentin berkeren syaba. Pinapit konteks menit kalau ke ar kene ka kajing thau baro kawai ki ut ar hulai ka dekot ka ong ba ngi barok ngi ya ut bat dekot ka bal adri umen sim ru u kerpat ni yang ni na ka bada jangi hang ni ong na ka bada jangi ha kita kajing ut e her kibam la su banong tekom ta kan kentin groaning na jing ut ka hangi pe konteks ke ka dikajing ut ka ba syapo kajing tau ro ka ut syapo ngirungi ut syapo pila da pi penangkam ketin ut hang ne ka dikajing kan thli ka mot suli haba kajing tau ka jang ublei ha ka ka ut ka mo ka kren thli chaba kamdan connection a ru m ut hang ni ka mo nan kajing tau ki ut syapo ni rungi ut jepo bo men siung ble ru ut hapo jungi nama kentin groaning hang ni kawan dek naga ketinggrik steak nak mas kawan naga ketinggrik steak naso kemot ban ut kekeren ya kata kejingut kebalong kebal jur bahasa po nrai kabam melapat ban yo snyo inaudible bamla ban yo snyo. Dan kadang mengiki banget ha ublay bat kajing tau baro ka jong ublay ba ublay hiang ni umensil ublay baro mangingi ut naga mentagas ni haga ba on sa polite no sendon naga ta kajing tim kakum ka kitab jingan pau kolong ba ar ka dekot ka ba lai kabasusi kalong den chibon ba wadu gi sigi gubdah hingkai ba kajing ut hang ni ka dekot ka ba afre ka ba go Paul Cran ki ong bakani ka kren ni kata ka jing penpau ka bakerpang jo mensim ba ko jong blai ki ong bakani ka jingkan thalit ba kom ter ki kata ka static cry ka mi ka donut ka jongki leng ko ban ong ngai fiang ni bakani kam de ka bo pol u hikai haga ni sha haga ka jing kai ka jong pol ang ni ka de kata ka jing duai ka jong mensim ka long too deep forward tani ka bong ni ka jing udere ka bamla ban ong ani too deep forward ka bamla ban ong kabamut hang ni kamut so it is unuttered kadai kabam keren syaba bat kabam la ru ban express ani ban penpau so kai kabang ide ban kan mau hang ni nya pasutu ba kani kadai kabat kami snyo syapo jong kadok nut bat kabam mi nakasentur kani kabang ngalaning lawan ong verbal expression kai ka bangali mga kani ka verbal expression kada kani kada syapo jong kadok nut ba ka mi na kasentur ka mi na kasentur so in short ang lingkod nimday ya ka ban confuse ka ni ban klumari kani ka jing ut hang ni bat ka jing duai thle lam kom ta ti ka jing thau ka jong blade ko ka bu ar ka ut te kom ta nyo snow ya ka ro ka kan thle and then ki banget do ki ut kom ta nyo snow ya ki ba ka kan thle ni tiap bagai jingkan telik kam download ya barok kadai tang kita ki blue eye give of tang jaki bakin kren and then again kani ka download ya barok ki bangen so kalong thamula bha kani ka jing penangkam iwe i dekot chu shim nang tu klan de peklot ka konteks bagai jingmot jong ka barok bala penangkam bakala bala hikai ro ye ka jingkai ka bakla bat ka baya pair na ka ktien ka jong ublay dan wat ro ki baikai ni kanikal nang bapra ha ka badai bat katu ka bo ong hang ni ba ka dekot ka ba khatsan na phim sim la priang ye ka mensim ka jinglong mara pa de ka ban chip ting handai pila priang yo mensim ka jing tengkon da ka bang ye yam kerpat aba ko pa na ka dekot ro dong ba ke bo ong ba kum tau mensim unyarap ngi bangin ong aba ko pa ba kum ta bangin nang makan telit ngin ong kam stek kantin aba ko pa na fi ka de jing pendong kam ba kala ba ka de jing shim sting ka ting ka jong blai ba ka de jing mam nyokor yo blai kadang ka de jing abuse ka ting ka jong blai bat ya umen sim ba ko jong u blai di kam tang ni ban kan mau sai sim ba ka ni ka passage
kani ka dekat Bible hang ni ka promise ka kular syangi baro ya ka jingarap ka jong oblay but ngiha masung thu ru shu baka ting ka jong oblay kam ju connect ya ka jing ai ni ka jing kren thlet but kata ka jing duai ka bangi ong ka intercessory prayer pule kam don ka wei ru ka dekat aka jutang ka batumai tu kum ta kani ka dekat babang ong biang fi ka de ka ba ong yangi ba umen sim jong oblay udwai na ka banta jong ni dei kata ka ba uduai lingba jongi sya ka pa uduai na ka benta jongi mak bai kata uduai na ka benta jongi te kom ki bangai ni la don yo men sim ko jong ble bo men sim ble shong ha po jongi ba tang ma u batip ya kata ki junang kam jongi ba ubala ban batai kita ki junang kam ko jongi ba kom ta upelong ni kita ki jingker pat ha po jongi kita ki jingker pat ki ba pen ki ya kata ka kita ki jing ut ki ba dan ha po jongi ban pendep ya kata ka kam jong ka jingle isnai ka jong utra yang ni ka ba kom ba utra kula ban pha ye wei pa unong pentengen na ka jing em ka jong ni bagi don ni men sim ko jong blai bo jisu kular ba unong pentengen bo no pengen u ye ada po jong ni ada po jong ni ko pa da ka u yarap na ka benta jong ni so kom ba ji pen kot hang ni dan chuan biang mat ivi baka jing thau baro jong blai ka u da ka wa fuan ki bangai baro ki u da ka ba afu lai bo men se mo ko jong blai u da po jong ni bara ba ule ga ni u ai boringi nang ta ba u pen shloringi ai boringi bangila ban yai sha ya kita ki jing shem kita ki jing ha ka jing em jing da ka jing shlor ba ka juga por u ya lam ya ki da no ka jong ni sha u blai ketika jing udang ni kam tadi bang ha ban pen ha kita ki kentien ketika jing keren ka bang keren hendai wala ka kam dei kom taro hendai kalong ka balong effective pat ha kamat jong u blai so again kom pen kot biang kan kot ko apnu dong long pra jong ka rom kam kreni ha ka bedai bat ka jing keren terlet ketika jing shim bakalai ka ketika jong blai out of context kadang jing force jing song thu ka jongi kan pule benia ka ting jong blai ka Bible but kebu jing ma hadu kata-kata ladangin le kom ni ka tien ka jong u blai ya ka ai ka bangi de ban hikai ngim hikai nei ka ai pat ka bangim de ban hikai ni le ya kata tong ini pen bet ya ka ni ka ru ka ya ka ni ka bentan ka ting jong la fidana ka bakom gi jing kai along you fi pidang kam ban le ban shong ha ke jing kai ki ba la ban rap ye bi ban pin yo i ke jing kai ki ba shisha ki ba ka kom ka context ka kom ka jing mot jong ka tien ka jong blai ba fin shim khia ba fin de ban shui le kulumar ban bu kulumar ba fin san ka tien ka jong blai ka de ka jing kwa ka jong blai but dapat lada kita ngi bahikai ro egani ke jing kai ba kom kini ke jing kai ngani ke benta ino se ala kam de ko kom ka tien ka jong blai kan hang ni om de na banga ngakwa ban ong banga khamsta manga ban ye fi andai nga sutu ba de ka jing ega jong blai banginya san lang ti ha utra ngi shim khia lang ti ya tien ka jong blai nang ba kita ki ba don bat ngi kin san ka tien ka jong utra tena ka daw nga karpat i bangin ya puli benia ka tien ka jong blai bakla shak dar hang ni ong biang fi kan ke jing kai kam kren ha ke de ba ka jing kan de le ong biang fi henry kwa ban pani ye fi ka de ka jing kai ka ban batai ngi bang don men sing blai ba rap yang ngi bang dong kita ki more than enough resources now try no men sim jong blai long blai ban pat scam ngi penginya chaprang apdeng jong kita ki jing shem ki jing ha ka ni ka pada sngi ka ba mentah but shisha ni ban sung thu hang ni ba kadan ka connection ka ba cloud kum ju de hang ni ka kentien in the same way bat kata ka jing kermen ka ba pat yang ngi hapdeng jong kita ki jing sok sat jing ja sa ka pada sngi ka ba mentah ka pol kren ha ka lang ba pra ka ba ka pra do arkusan ba kum no bo men sim jong blai o ya rapat yang ni nang ya fitting tang shisha tang la ban duai de fi de ya po men sim pada ka jing jong men sim jong la po jong ni wat langit kam don ka jing kren ka ba shawa kentien pen ban kata kalau efektif pat akamat jong blai no men sim blai ka kum kamon jong blai na ka benta jong ni to ngin shania au men sim jong blai penyerap yang ni bangila bangin tip ke bade kamon ka jong blai bangila ban ya chakrang pengin tunjuk barong bat bangila ro bangin em ke em nakam ta ka borong ka jong blai ta ka singarap ka jong
hagi benta baru jangka cingim kajogi de coba subscribe dan comment dan klik jingkeli pa unio number jonga pra lainnya no soundnya prasansan dan klik jingkeli kena mengalahkan juba pada video YouTube channel kebagan long kajut ko ibu buan ke besngap ya ke tin ka jam boleh to boleh kan so lor kan fi